Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nakabinta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yasno but ka ICA. Uling dok karat milim kurishon ling dok. Lepin syah shikikun ki hajar karat milim. Hala ka jingkeno umindri kharkongor. Bar umindri sotun bahaban pinsenge ikale nyam minta usnem. Nakadawu uling dok upin kulma da bothambor yaki. Uling do uloong bahaka jingsi syau de mu ubabat dia ke bor jong garaj ku uling do here namar udang thamai ki menteri sankur khatweikur kim aila diu uloong ru ba ku uling do pediang ke jingkeno jangiti arngot ki menteri ulakin tui ki menteri bakin sngoba ban penbe ya kan kam bat ada kimla kin sngoba ban ailat ha uling do bu unlum unlang ika dorbar ban penbe ya ka le nyam tong ni shap ngesngoba ngit pen ithu yelde banga deyu lindo jangka raj milim te cái cái bà ngawan ban pensyai hang ni hapo press club cái kicing lembaga kilat batai khabar haki ni kisngi kladam te nagaliang trong ki menteri trong ka hima meliam ki bedai ki sankur padang ki sankur ki badon ki ba la kan tho yanga habidi bat ka kenrum kenram hang tei hapo yo meliam rem ba ka cingcia ka kalong ba maki ki pharap kala yanga ba dei manga ba pen kalmar ba pen mi ke kenrum kenram te na kalyang chonga ya ka ei ka chinglam ler ka ching thok ka ching ka lam ka ching kran ka chongki bat ka ching kran lam ler ka ching thok ka chongki ban pen syai cha phi ki khon ka hajar kalong ka ei ka bang na kalyang chonga ngamla de ban ngamla ban pediang kum undo te ka ei khnang ba ka namlong ka ching lam ba kala ya phi kum u ya phi ki khon ka hajar lamba ka ching kran ka chong phi lembaga cingkran jong kini ki menteri dengan sengau bangan wan hang ni ban ban pensyai ia kan hang ni pok press club khnang ba kanam dan kana kana kicing alam bakala da pedang jong ya ki phi ki kon ki hajar kai ka phang ka bang kwa ban pensyai kan ni kalong hidai tai ba sia keno ba dei manga ba pen karmar ba pen hakatai ka dorbar te kai ka cing pensyai jong ki hakni kisni kalong ba dei ki pharap lamler ya kabam amla ban pediang kan kadau hei kalong ba nakalyang cenga ngamla ba ngam poimut ba bakan poi hadu put usam ba kinmi kata ka cengkormar ba ki khon ke au ki cingdon ha ka cing mut ban bu ya katai ka dorbar hang teh yum liam kalong bat katum kriti kat kum kriti dustur sya ki nam ta karaj meliam ko baton ya kriti dustur ban syam ya karai ke bakhaddo hang teh yo meliam rem ban phet nam ta kale nyam hamonarian bat halum selong trong karaj meliam himam meliam jingi kai ke cingmi cingkormar habidi bat ka long ka kai ka te ka besyam brai ha ka office himam meliam ka bangi chu panlong yu dan ba sankur khabikur kalong ba ngina syam ya karai nang ni na ka jing ba himam meliam ngin ra hayo melim rem kat kum kriti ki dustur ki bang idai ban pendap kan mengin syam ya karai ki bakhadu te handai na kaleng chonga kembang alami khmat hakini ki khindat snam ki ba manta te handai na kaleng chonga ya ka ei ka phang ka ba kumulundo badai ban pech ya na ban pech ya karai hei kum ka authority ki chonga hei handai ngam samdan hakata ka bor ka nga handai dei maki hi ki ba kila penyait bek hapo ka cing simti ka nga kumlendo batmai nam ta ban kit ya ba ya ka kam kamut ka rai ka dei na yo mulim rem ka bangin phet ya kita ka bangin syam ya ki kam bangin phet ru ya ka tarik ba ngin pentikana baya haka tai kasngi ngin phet ru katarik ba haka monarian kande kata taring bad halum selong kade ke cingkarai darbar mun syai ba hakmat ba ka yo melim rem hang te ka
mau narian kadai ka sekali nyam bat halum selong kadai ka sekali nyam hai ki bahap apa ka jingpet yang karaya apa rai milim menteri kidan sankur khat bikur harkat lendo longkat kum ki jing sisa ki dei lendo ban pet nam ta karat hima man penjai dei ka authority trong u te dei na ka liang ka chonga pat ba ngarang sing ti khanjat hagini kisnam long mun lendo badang thamai kem ai ki kata ka jing trelang Islam aracar khat khandai maka hakani ka po tinga sngau ban habidi bat kani ka konrom kanram ndai na kaliang chonga kumlando ngabu icing kentu ya menteri sikhar kongor bat duau menteri satun so baha bengin sim kacing perkhat perdet mengin lum ngin lang ngin sop ngin spany ya yang di prabakrau jengi khanang ba ngin yo ya ka songsop songsan hapok karat melim hima melim hi jengi hi perkoi ana ka babu hakani ka po ngasngau ro ba ngan pusngau ba na kaliang kechonga la da kimla maki ban lum ya kata kador ba man pen yai bagan yo ka songsop songsan kin ai ru yang hanga kumlendo mangala bangan lum ya kador ba ka ki bangan penbet penbiang na kumta kecing ba sing dat te habakat do te sngau ban ai mis kuble ye ki khon ke hajar ki balai ju kersian na kumta kale nyam jongi na ka por sakap na kasnam sakasnam le sibun